U nongïalam jong ka seng KSU na South Khasi Hills District Unit, u samla Ribok Diengdoh, uba bat kum u president na kane ka shnat treikam jong ka seng KSU, da ka jingsngewkhia bad ka jingbitar halor ka jingshah kem jong ki arngut ki dkhot ka seng, ïa kaba ki pulit ki la suba ba ki dei kiba don kti ha ka jingjia ba shah pynïap ki arngut ki briew ha Ichamati, ha ka 27 tarik u Lber 2024, kaba long hadien ka jingïalang jong ka seng KSU ryngkat kiwei pat ki kynhun ha Ichamati, ban pyni ïa ka jingpyrshah halor ka jingthmu ban pyntreikam noh ïa ka aiñ Citizenship Amendment Act. Hynnin ka miet ha ka por shiteng synñia, ki pulit na Sohra Police Station ki la leit ban kem ïa arngut ki dkhot jong ka seng KSU, kiba kynthup ïa u Sambor Shati, uba na ka shnong Wah Utim, bad u Mesadap Skembil na Saitsohpen Sohra. Hynne ka sngi pat la rah noh ïa ki sha Shillong Sadar Police Station na ka bynta ka jingshim ïa ka jingtohkit. Na ka liang u president ka KSU na South Khasi Hills District Unit, u samla Ribok Diengdoh, u la ong ba kane ka jingleh jong ki bor pulit ban wan kem ïa ki dkhot ka seng kumba wan kem ïa ki lehnoh bad ki nongpynïap briew, ka long kaba ma u kum u nongïalam um lah ban pdiang satia, da kaba ong ruh ba ki pulit lada ki donkam ban shim ïa ka jingtohkit, ki dei ban leh da ka lynti kaba ki dkhot jong ka seng kin ai ïa ka jingtreilang bad ki kloi ban leit sha police station na ka bynta ka jingtohkit. Hynrei kane ka jingleh jong ki pulit ka la pynbitar ïa ki nongïalam jong ka seng, bad lashai ka sngi une u nongïalam u la wer bad khot ïa ki kmie ki kpa bad ki dkhot ka seng ban mih paidbah ban pyni ïa ka jingpyrshah halor ka jingleh jong ki pulit pyrshah ïa ki dkhot jong ka seng. Kum ban shu kdew ba ki arngut ki briew bar jylla kiba la suba shah pynïap ki dei ïa kiba la tip kyrteng kum u Esan Singh bad u Sujit Dutta. Mynta ka sngi, na ka liang jong nga u nongïalam jong ka KSU South Khasi Hills, katno nga dap da ka jingsngewkhia ka mynsiem namar ba teng teng phi ïohi. Ngam lah ban shah ban ong ban ïohi namar ba hadien ba nga la ïohi ïa khubor nga ïohsngew ba arngut ki dkhot jong ngi ki la shah kem, ïa u Shan Shati, kumjuh ïa u Mesadap Skembil. Kum nongïalam nga dap da ka jingsngewkhia namar ba kaei kane kaba jia ngi ngim sngewthuh shuh. Hooid ngi sngewthuh ka jingtarget jong kine ki pulit ka dei beit na ka jingjia hapoh India hapoh Ichamati ha Pynthaw Umdan. Te hynrei lada katkum ka jingong jong ki ka dei tang ka jingjeler suda. Namar ba lada ki ong ban shu shim jingkylli lane ban shu shim statement na ki, kam dei pat ba kin leit mynmiet mynïong. Haei juh don aiñ kata ban leit kem mynmiet mynïong shi baje ki briew. Kata nga kwah ban buh jingkylli. Lada phi sngewthuh mynta ba phi mut ban shim statement lane mut ban tohkit jingkylli kumne kumtai kumno ka jia ha kato ka sngi, phi dei ban ai da ka kot. Pha wan mih sha ki, ïa ki shapoh thanat. Bad mynnin ruh nga dang ïohsngew ba ha ïing jong ngi ki leit hapoh shi baje shiteng. Ki wad ïa nga. Te nga ngam dei ba nga tieng ma nga rieh. Hynrei nga beh la ka kam ma nga kiew Shillong. Bad ha kajuh ka por mynnin la long noh ka jingphah jong U Blei ba ngam pat dep kam, ngam long hiar mynta ka sngi. Te nga ong ba ngan hiar shibit ngan da dep ka kam. Hynrei hadien ba ngan da tip kumto nga kham leit kam shuh. Te hynrei mynta nga la pynthikna beit ba namar kane ka dei jingleh, ka dei ka jingïuh roit ïa ngi ki, khamtam i para doh para snam jong ngi. Lashai ka sngi nga sngewthuh ba ki kmie ki kpa jong ki dkhot baroh khoit, ki dkhot jong ka South Khasi Hills baroh khoit ki dei ban mih lashai ka sngi, bad kumjuh ruh ki longkmie ki longkpa naduh ka shnong Lairyngew, i mei i pa jong nga, bad kumjuh ki hynmen ka para ki dei ban mih lashai. Ba phi hikai ïa ngi ngim dei kita ki nongpynïap briew. Ka rukom kem jong ki la long beit thik kum u terrorism. Shi baje shiteng kumta u seng lehnoh ban shu leit kem ïa ki na ïing. Lada ym don briew ha ïing kin shoh kin bom kin ong biang ba u pynap da tari kumba pynap u Bah Shiris. Long hi kata. Bad sa kawei mar shu ïoh kem ïa ki dkhot jong ngi arngut ki la pyllait ïa ka kyrteng hapoh press. Katba ïa kito ki briew pat ba la ïohi reng pylleng pylleng da ka video clip ba ki shim ïa ka mynsiem jong u Lurshai. Haduh mynta ngim ïohsngew ba kin pynpaw ïa ka kyrteng bad katno ngut ki la kem. Ban shu kynnoh kam dei ka kam kaba suk. Lada phi donkam phi khot ïa ngi, ngi kloi ban wan shapoh thanat. Bad ha kajuh ka por nga shu kwah ban ong tang kane kawei. Namar ha ka por ba ngi leit khynra hapoh PHE PWD, u pynhun SDPO napoh ka Sohra Civil Subdivision u da phone ïa nga u phah wan headquarter ban ïakren ba kato ka kam kam long, ka long kumne ka long kumtai. Man ka por ju phone shapoh office u phah wan. Kaei kane pat ba jia mynta ba kim phone? Kane ka dei naduh mynsngi Balang, mynsngi Palei, mynsngi Thohdieng, mynsngi Saitjaiñ, ka phone jong ngi ka dang on haduh mynsngi Saitjaiñ ruh ngi dang don hapoh Sohra. Tad haduh Monday ba ngin da kiew Shillong. Hynrei balei kita ki lai sngi saw sngi phim lah ban phone ïa ngi ban phah wan mih sha thanat? Phi mut ban shu plan ban shu blame ïa ngi ba ngi dei ma ngi kiba don kti ban pynïap ïa kita ki briew. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ban ong ba lehse ïoh ka dei kano kano ka kynja issue kaba ngi leit ban beh ïa ki dkhar ki nongtrei jong kiba dei ki minister ban ong ba sa ïa peit kaei kaban jia, ka mut phi mut ban leh da kumne. Phi mut ban pyni da kane ka dustur, ka mut ba phin revenge lane phin buh nud buh nam ïa ngi da kane ka rukom. Lada phi kwah ban kylli ban tohkit ïa ki khynnah, ai da ka kot, khot ïa ki shapoh thanat, nga kloi nga ruh ban wan. Kata ka dei ka jingmih. Nga lashai ngan pynthikna kane ka dei ka kyrwoh kaba shai. Lashai ka sngi hapoh 12 shiteng lane hapoh 12 baje ngan poi hapoh ka office lane hapoh Sohra Police Station hapoh 12 shiteng, kane nga pynthikna. Ki dkhot kiba shynrang mynsiem ki dei ban mih. Ki kmie ki kpa kiba sngewthuh kiba khia ïa ka khia ka shon kaba ngi shah ñiom beiñ na ka por sha ka por. ha kum kine ki jait briew ngi dei ban mih nangne shakhmat. Ba lada phi lah ban pynthikna lashai ka sngi, pynthikna ba nga nga don kti, ba nga dei u nongpynïap briew, phi dei ban pynthikna. Ba da kajuh ka por ruh nga nga dei u khun dap shynrang i mei, ngam shym la kha i mei, im shym la sneng ïa nga ba khie ma me mynda heh arsan men leit pynïap briew. Ngim don kti ngi ha kata ka jingpynïap briew. Da phi sngewthuh ba phi kwah ban kylli, to kit kylli da kawei ka rukom. Ym dei ban tan shiteng miet shiteng ïong. Phi mut ba ki dei ki nongkyndong phin shu leh beiñ ïa ki ba kin tip ïa ka aiñ. Ka ju don kata ban ong ban khot ïa ki briew sha thanat tang ban shim jingkylli, kin da leit kem 1 baje shiteng, 1 baje mynmiet. Ha ïing. Bad nga sngew ban pynthikna shai, lashai ka sngi hapoh 12 baje la thikna ngan poi hapoh ka police station hapoh Sohra. Bad wat khang ïa ka lynti kaba nga ngan ïaid haduh ban da poi police station Sohra, ngin ïakren kaei kaban mih kaei ban jia. Namar nga ngam shym la rieh, nga pang met ïa ki khynnah la jong ba kin shah kem. Nga dei u nongïalam, nga sngewthuh. Ngan ïohi ba ha ïing ba ki ïam, nga ruh nga pang ka mynsiem. Ki khynnah jong ngi ki dang bun, ki dang leit pule, ki dang leit klas, kan jia ïa ki. Ka jingleit klas jong ki kam myntoi shuh lada phi pynngat case. Ka kam ka jam kim ïoh. Mynta hynrei ngi ngin pynthikna, wat leit pynngat case ïa kine ki khynnah katba phim pat pynthikna ba mano ba don kti ban pynïap ïa kita ki briew. Da kaba shu tharai nga ngam lah ban shu ong ta u briew ba dei kita, ba dei kita, phin ngeit noh, phi hap ban wad jingtip haduh ban da lap. Phin da lap ïa kita ki briew ruh pynshitom katkum ka aiñ, lada ki don kita ki briew ba nud ban shim ïa ka mynsiem briew. Kata ka dei ka kyrwoh na ka liang jong nga kum u nongïalam jong ka South Khasi Hills. Ngi dei ban mih lashai ka sngi. Ki nong Sohra ki sngewthuh ïa ka khia ka shon hapoh ka thaiñ jong phi, phi dei ban mih lashai ka sngi. Ngin ïa leit hapoh thanat police station, sngewlem na ka bynta ka ïing ka sem jong ki khun ki kti, ki mei ki kpa kiba shah kem ïa la jong ki khun. Ngi ruh ngi dap da ka jingkhia ka mynsiem, ïoh phi ong ba nga u nongïalam nga rieh, nga khlem rieh, hynrei balei kim ïoh kem ïa nga ïa kata ka daw ngam tip, hynrei phi dei ban pyntip ïa nga ba lano ngan wan, nga kloi ban wan. Katto ki sngi, lai sngi saw sngi nga don ha ïing, phim wan kem. Ynda mynnin nga kiew Shillong ba ngam hiar shuh pat sha ïing, phi la wan khynra ha ïing. Phi ong ban mut ban kylli jingkylli, nga ngam ngeit da lei lei ruh em, ngin sa peitkai ha kaei ka kyndon phin pynngat ïa ngi. Lada phi phim don ïa ka sakhi kaba biang, ngin sa peitkai. Ngi na ka liang ka seng ruh ngi don la ka iktiar ba ngin leh na ka bynta jong phi ba shu thombor. Lada kita kiba don ha ka bor ki lah ban leh haduh katne ïa ngi, ngi ngi dei ban pyni ïa ka bor mynta ba ngi ruh ngi don la ka bor ba dei ma ngi ba ai bor ïa phi. Lashai ka sngi la pynthikna hapoh 12 baje, Sohra Police Station ngan poi, ngan hiar. Te kane nga pynthikna namar balei? Naduh ba ïap u Lorshai 4 snem kynthih, ngi leit buh syntiew man u snem hangthie, kam ju don kano kano ka jingjia. Lada dei ma ngi ki pynïap briew, 4 snem kynthih ngi la wan, kam lah jia kaei kaei haduh itu ka sngi. Ngi tang shu dep ka kamram ngi la phet. Ngi kwah ba ka bor jong ka aiñ ka leh katba donkam ïa ki briew ba don ban pynïap ïa kum u Lorshai Hynñiewta. Hynrei mynta phin ong phin shu kynnoh ba dei ma ngi. Sangeh noh ka kem. Naduh lashai ka sngi nga la wan shapoh Sohra, wat kem ïa ki dkhot jong ngi, nga la ong lypa. Phi kwah aïu na ka jingkylli, kylli tang ïa kita kiba don ba leit kylli da kawei ka jingkylli. Mynta kylli jingkylli ba dei ban kylli hapoh Sohra Police Station, phin rah shaduh Sadar Police Station, kaei ka jingkylli kata? Na ïa ngeit beit. Ki mei kpa jong kine ba shah kem phi dei ban mih. Wat shah ïa ki ban pynngat ïa kino kino kyndon aiñ.